Ningkong nga ay kublay stam tmai pi ki para lok ki i ki para ki ba kinmen jonga ki ba pe ye kini ka video hakani ka sni te kalong ka i ka ba sukmen chikadi ye nga ban yo ban la kini ka por ban ye kren ba pi lor jang ko wei ka phang ka ba la don ki ba la kerpat ye nga ban ai ka jin kren ka tuk ani ka be dei ba ko wei ka jing pang ka shar kai ba ka perthei ka bi tip ye ka ku ka HIV te baro ni tip lut ini ka jing pang HIV ka ba la samfliang ba ta dei tang ha ki wei kri ba he jang ka perthei wat hakini ki pada kare India ka jungi but wat hakani ka jalla ka jungi ru kala samfliang ba bat kam tamru apden ki para nong snong jungi ki para kasi jungi pun ba ki bayo ye kene ke ja jingpang bun ki breu kim so thu ki snu shngan ye kene ke jingpang HIV ki ong lele namar ba ki don ka tu kani ki ni ki nong pensyai ki social media ki ba pensyai ba ye kene ki breu ki bayo ini ke jingpang ba kim dei ban le ran kim dei ban shifting kim dei ban snow du jingkermen ba kibor yada kila ban yada ki ban ai ding ko ding kia te hanga marwei wat snow ei nalong persya bahaya kata ke kebangin ai ben sim ya kanu kam persniu wo patam kelong bang ide ban ye tu ke jing sisa bakani ke jing pang HIV ke de jing pang persniu tam kita mak putri par koi wonra ke jing jot wonra ke jing yap bersyukai wonra ke jing duk ke jing kerdu ying kisem nomor ubreu sisen belayo ini ke jing pang HIV de tang ulok de tang kalok da kalok kadon mut ulok udon lang da kalok ulok udon lang ki ho ni kinyo ter pating la pating kin long tuta tin nomor kata ka daw ngim de ban ai men sim ba in ong ba ka ka khia kala ban le e kanungut na kalen ka ka khia ki la ban khia anu penjem ni ja kinang jingpang lo ke ba de nga hangai marwe nga sngau ba ngim de ban sim sting ye unu ja jingpang but ka wei kalen nga sngau ba ka sarkar ka de ban ai de ka bating e la ni ka chukli hang no blay don na beneng hang no syong ka don ka don kwa ban syong apa jengi kwa ban kerku yang ni kwa ban yalam yang ni kumta ada ngi kwa bo kijing kerku ke jong blay kilong ki ba hop kilong ki ba khoi kijing kerku ke jong blay kilong ki ba one big na ka cat ka di snake ke jong blay kumta la ngi kwa ban yo priang ni kijing kerku ke jong blay ni hap ban kala ke ba ni hap ban keno ikni ke baro ni hap ban keno ikita ki baro pai no so blay hanta uyo mai ke jimut ke jimut ai ke jingan ke jingim ke blay pendu pendam penyap tron sedan ya ta ke pang nomor undon HIV macam blay umla kia undon jipang kanser undon jipang kanu jipang ke besar kai ke pertai undon su blay unong la kia sibun ba kibreu kiblayo pang ye ji pang HIV menta ki betrei ke kam ke jong blai ki badan ki mission beper bayang banyalam ki gospel ki balakala ke bomon kim syam la yo ban lek ai ki ji sumar ki jaka suman roi ki baya ki bersyukurlah ke bomot ki sutuai neta ki lek ban slok ban ki breu ke jong blai ki kelak bomot ki tuai pan map no blai de no blai bleu map ki yo iya ka dono no blai bo pek ka dono kumta ka ni ka jamin ngam don sibot parlok pi ki bakwa man yang aban keren te latip ngam de doktor te menga de usyak ribaret no blai te dong na keturu iki pa de bakin ai musim ki ban ong mlele ka balele kini ko bas new ni ko bas new tam ma latip hakaban kong lay ki bru tang syutip badai ki badon ni kita nyimpang wat taman ya lang rumlong syu ki ong mo temre ong ni kata temre lay bar ngidang im para bru ka im lang kal salang ka yeng ka sem ka bru syong lang salang nila ai ban ya ban yeng to ka me lay temre dei ban kiar mar ka di ka pop ye ka ei ka bau blay ula bu ong wat le ye ka tangi le ka pop drop dei hap ka pop jong ka jing di buai kemau kiba im auria ong tin ga jong blai kiba im auria kiba im jaklia kiba
kiba di buaj, kiba penbuaj ila dia di kijing di babunjat, kinom poy siya beneng, dalay ko em, kinom yo ya kajing bom jukut, mereka pa am iki kalong, kajing kordit siya ki bom jukut. Doblay un kerku lang bonus nem ubat tumay. In ya kala ka bamot, pin ya kala ka bamot no. Yan duay nam ta jong pil, doblay un isnay, ban kerku ya pi, ban tau tumay ya kajing im ka jong pi. Wat nom nyaw sting ya ni kajak jing pang. Lada don, kiba jumlin ban yat ikam orya, ong em, nadu mentang, nganom le syu. Ubadi drugs, ong em, nganom di syu nadu mentang. Te doblay un kerku ya pi, ngej ban nang ni syakmat, pinom le syu ya kikam, walong persya ya ublay, persya ya ki imlang salang, persya ru ya ki bosen sa jong ka ain. To ublay kerhu, kan ni kalong si benta, kum ka jingalap na ka benta ka burong jong ublay, nusnam tumay. Amen.